khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingleh thma pyrshah ïa ka jingkyrni ïa u drok, ki pulit ka Anti Narcotics Task Force hynnin ka miet ki la ïoh ban kem ïa saw ngut ki nongkhaïi drok ba kynthup ïa lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Na kine ki saw ngut la ïoh kurup 25 tylli ki synduk sabon kiba don ïa 319.117 gram u heroin, u kynja uba don 14.27 gram, hynñiew tylli ki mobile phone, kawei ka kali kaba don ïa u number ML04C 1659, ha ryngkat ka pisa 4,50,830 tyngka. Ïa kine ki saw ngut la pynrung da ka case hapoh ka thanat Mawlai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.